mene kaladon ngai kublai ya ka Catholic Association ya ki balang boper ki nong mi khmat ki balang boper balang Kristan nado ko balang Presbyterian Church of India, the Church of God, the Baptist Church, da ki bobon ki balang ki belawan ban pen pau ban pen i ba ki pat ki nong Manipur klem da pe jai pen riu bangi don lang bat ki ngisau ya kata ka jingpang lane ka pain ke ba ki habia leng ba ka ba ki do ya ki bi ba thon ki do ya ka yeng ka sem ki do wat kata ka ba ngila banong da khten pareng modesty ya ki kan thai ke ba mo chio na kran klem ko klem ran ki la shap ni leng khuit ya po suruk ba te ka ne ka jing long mane ka long ba da wa ba kan don ka jing suk ka jing ya ma mar kaleng non ka jing song suk song sai na Manipur ba ka violence la ne ka no ka ba shim ya ka bor pokti ka no man yalam sino ya ka suk ka sai te mane ki la pon ki bawan ki je mri bo pher la ra la ki plakat ba ai no ka jing suk Manipur hai ba ki no Manipur ki song suk song sai na ha ka jing ya pher je pen rio te kata ka de ka rally mane nget pa ka ne kan pelong ya ki babat action shar khadar po Manipur ki babat action shar khadar po India makin persyang no banwana no ka jing song suk ka jing song sain para je pen rio po Manipur ki ka ba i shapti ka long ba ka ne ka NDA government po ka jing lam jo ka BJP tang ban job election kan persyang banwana ka jing pher je pen rio ka jing pher niam ka jing pher ten thli pin pet haddu menta la lai banai tam ki Nongshongshnong jo ka ri Manipur ki la pe kando ka jing bo pher na ka jing ya ki ka jing bom song suk Prime Minister umpat don por ban chu le tang shi singi na ar singi ba Manipur manong toya song suk ya song sang no te ka ne ka don iu shalendek ka ba hadu menta la lai banai tam Prime Minister klidu jong kari India umla ban le chicken tin ban le ong ya ki pe ngi don lang bat pi ban kerpat ya ki babat ya ka bor babat ya sensar kadar po Manipur bato wanra no ka jing so thwet ya ki balale pen klema kore kan thai thwet ek bla don banta ban sim ke jing im brio te ka ne ke ba mangi se po notice ne ki jelas po dong se te lam mengi ngi de ban ki ba husiar namar ba ba pipet menta Manipur kam don ai ke jing to ye ki Nongshongshnong tang ke jing du suda tang ke jing sosi ke jing yap ke jing yam andai imat kene ke NDA government kene ke BJP imat banyo hakabor kam Salia wat ban ne pet ba para Nongshongshnong ini ya Pynïap ini penmasau ini Tang ki yang mane ini Tang ki penduk ya ki yang song ling sa jeng ki breru tekani ke mon ini habia husiar ba ikerpat ikipai ba jong ke jelah meglia jong ka dong sete lam mengi berkhoi melong ki ba husiar ya kum kini ki seng sai ni masima ki seng sai perthai la mata kabor kim Salia wan ra ke jeng bom song suk jeng bom song sngai para mengi